Ne da pidang dunaro shimshu sakane. Ni kabeshibon mo. Pantang syejan bagatu ke beriu klim te ho. Ngate bat panganya tarkot sisendan. Good. Bahai kijan. Men step porbumi na yeng utak da kesen ayu, bat nda lawan pai kesema da kesen ayu. Sabishar baha. Nasin ngal ong nya pau nium deu pa jong pa ya Dili, kilinyo, usalay kami. bat ya meh kat nasin ngal ong jian ka khut jong mem so tho Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi District hapo ka jengyalam uba bibi makado ko mu chairman uba PB Shiliang o general secretary lembat ki Rangbah Shnong na kelengi Shnong jong ka Ribhoi District mentaga sngi ka khat artri ukula lengkot kila lej ben ya kendu ya ugiri prasad ubadang shimti kumu superintendent of police batmai ka Ribhoi District ban yakren shibun ki kam kham tam ban wanra ya ka shongsuk shongsain ha ka district ka kenhun ki Rangbah Shnong kala Kyrpad ya USP ka Ribhoi ban beteng ya ka jingtalasi kumbalale namar kalawanra shisha ya ka jingduna ka jingya breu bat ka jingjia accident haribhoi ka badai kawi na ki district ka bajur bha ka jingjia accident bat ki jingdu ki mensim breu na kalyang ki Rangbah Shnong kila Kyrpad ya ka tanat ki pulit ban ai ka jingya trelang bat ki Rangbah Shnong bante la kami ki kamsniu khamtame o drugs bat kiwi ki jingdi pun bu ai ki bawanra ya ka jinghuri hura bat ka jingthut ha ka imlang salang bat na kalyang USP ulakular ban ai ka jingya trelang bat ki Rangbah Shnong khamtam ban penklain ya ka VDP lane ya ki pulit Shnong ha ka ne ka ju ka sngi na kalyang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi District kila lej ben ya kendu ya Abilash Baranwal u deputy commissioner ka Ribhoi District ban ujor halor ka jingkerdu ki Shnong wala ki Shnong kila yo ya ka skim JJM bat ki pipe kila poi hadu ki tliuying Henry klem ka kabala bu ya ki jing ya ki pipe ba nong Shnong bat kumjur kila Kyrpad ya ka sarkar baka deben pelaj no mardor ya ka baitiar jong ka skim MGNREGA hadin baka sarkar pedeng hapo ka jingyalam jong ka sarkar BJP kabalapan kala kerteng ya ketika skim syaka VBG Ram GAC R1000 nakaliang jong Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi District mentaga sngi hat arterik Brai Bingkong Arja Arpenriu gidap ta kajing dokumen akaba nakaliang jong Synjuk giliyo banwan budin ye kikam kiba nang sak pending kiba mention snap giladiap banbu iki jingtho sya SP office akabide bat kadiki jingja kiba susi baja lengbau di surok nadu napo jarabat adu umyam di daga jing simkhia jongki ngisoban ai kube shibun ya ka police department ka bala simkhia nak bentaban le ya ka checking nak benta kali kamta mikini kiba dikiat ak por banyak kali badlang baga jing simkhia jong police department ngili bakal yarap sisa ka bakal aduna kan ka jingyap lang baga jingja accident hakan ka surok ka ba ngili ba hapor Ribhoi district nak por ki bubun ki mensim kilo duai tilang baga jing simkhia ka jongki kalau duna kini kendiat benai hadin barang kalian jong di police department kala sim ya kakam di ke ba nakalian jong Synjuk ngi don ni kaban penpau ta kasgi kalong hakawi pat ka bentang ngi ba ka jingjot jong uni usrok nadu napo umyam hadu jerabat ka deilang ba ka jing ya jong kini kali ki bakit palat put ka ba nakalian jong Synjuk ngadep pendia keren menta bat USP jong ka Ribhoi district hakaba nakalian jong ulakular ban sim khai kani bat hoa ka jing isa gumbala ekran na meeting
kamde ke benta jong ka police department ban pej ban cek ne ke jong ka transport department nak benta ban pej ya kan dia ke jingkit kia jong ni ki kali ki bakit parat put ti nak liang jong gi penpau ba nang ni sekhmat nak liang jong ka transport department bat ka police department ru kin le ka badai khamtam ka badai ban tek lakam ki ni kali ki ba kit palat put namar bang i bakani ka gitrok ki bakit mar kala long syaba palat liam ka bakabu jung ma ye ki ar saka bat ki kaliret ki ba bot nak dien jong ki bat khamtam ru ka ba penjot ya kan ka surok silenter na du na umyam hadu jerabat ti ka ba arpat ka ba nak liang jong ka Synjuk liu banyakan mentaka sengi bat u deputy commissioner jong ka Ribo district kalau haka bide bat gidon katuk ni tili ki Shnong ki ba kan ka jal jivan mission kim trek kam tikna haka ba nakaliang jong ki bubun ki Shnong gilayo ka complain kila penpau ba kan ka yu i tang ka pai tai ki pai ki ba poi ki Shnong jong ki kat ba ka pat kamsem la poi kum bala khambi denti kum bala penmang leng ba ka department PHE department ti nakaliang jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong ilabu ku jing tho u DC ti nakaliang jong u DC rangkat ba ka Synjuk li singi sa penbek hakawe ke sengi nak benta ban dek pej ikatut ni Shnong ki bangilio e komplain debat sakawe pat ka bangilio e ka ban dekren hakabe de bat kan ni ka jing penslam jong ka sarkar ban siu ya kan ni ka material seki vendor ka ban nakaliang jong ki nakaliang jong ki Shnong kala bu jeng e ban penyak sakmat kamtam lili ku mungyu i menta ba kan ni ka MGNRGA kala pen kala kerteng tinggi tip ke e ka ban jayo lese ku tu ka bay material ka bangiladap ban treru yok nginum yok show tinggal ya keren baru DC tak sih kapan kalian jong ula ai ke insuran ba lakum dokum nokin pendep no hapo jong uni financial year kanang ba kikam ki bede bat ka ni ka MGNRGA ki vendor kinam kata bat ki VEC kin yok ke ban pentre sya ki kam ki bede bat kan ke jing tre bela job card ha ki Shnong kita go jogi kita ki mat ki ban kalian jong ke Synjuk liok ke ban keren hapo SP office bat u DC office bentar kasih kalau ngimi ilti ba kadang diru kasin ke benengkong jong ke snam ajar pendiu dengan kini inti bak kini kejing ya keren kejongi bat ka bakhadu ka bangilio ka ban penken mauru ka bede bat kini ki foot over bridge ka ban kaliang jong ka nahai kala dep ban sanction neutrally po Ribo district bat kum bangilio ban yaken bat DC mta sengi ula penpau ban kaliang jong ka nahai kila hapo jong kini ki kendiat sengi ken seyo ka ban sedang no ka kam bat ngi kini inti bat kaliang jong Synjuk inang ye budin bahkan ni ka kam kan urlong no sisa bat ngi i ba kata ka jing sengan ka de ka bakhmat na ka mata ki pai ba jong kene kedong katan ke jungi kita kide kimat ki bangilio abani keren nakal yang jong Synjuk harkat bat kini kinong yalam ki balawan mentaksi kublai sibun kublai sejarno